Ka Arts and Culture Department ka la pynlong ïa ka Tri Hills Ensemble lane kata ka jingïadei lang hajuh ïa ki jingbam kiba la pynmih na kine ki ri lum Khasi Jaiñtia. Ïa kane la pynlong hapoh State Central Library ha kaba ïa ki dukan ne ki jaka die la shna da ka byrni. Ki jingbam ba don hangne, doh khlaeh, doh snam. Ngam la ka jadok. Jingbam te, too good. Don ruh ki doh syiar, doh thad sniang. Kane ka dei ka dukan napoh Laitryngew. Doh syiar, doh khleh, muli, tungtap, torombai, jur khleh bad kiwei kiwei. Don ruh ki doh khas ang ba pawnam na ka thaiñ Thangbuli, ha ka thaiñ jong ka Amlarem Civil Subdivision. Kumne doh kha phi ïoh nyngkong na Syntuk Ksiar, na Wah Syntuk Ksiar. Ki dei ba khwai na wah beit. Ha. Bas dei ki dei. Oh, bas. Nong Umlatkhur. Nong Umlatkhur. Hei? Umlatkhur. Umlatkhur. Betul sih itu shnong. Sha War, Shajan Thangbuli, Shajan Krang. War, Jaintia State, Amlarem. Hoi. Hangto phi ïa sah noh kha da ka, don da ka ïing em? Hoi, don da ka ïing. Ki bun ma ki ïing sha shapoh Amlarem? Ki bun. Thangbuli. Ki bun ki bun. Ka dohkha phi leit kem na poh wah? Na wah, hoi. Kano no te leit kem, sha leit kem mano? Em, leit kem kiba ha ïing, ma nga tam leit, ba ngi leit skul shane. Hangto pat ki sah ang ha kito ki ïing. Ang, hoi. Ka shim por kano ba sah ang kine? Ym da tip eh re haduh katta. Por sah ang hap weng shuwa ka aïu? Hap weng shuwa ka snier. Em. Sah ang hap ka snier to. Hoi, bad ka snier. Ka snier nang to ma? Thangbuli. Na Ri Lum Garo pat la wanrah da ki doh. Peit ma hangto phin sa tip ka doh aïu. Tham. Da tham la siat ruh bad kjat bad snat ba dei ba khoit shnong shnong. Sige. Oh, ini dei ka tham ba la siat. From where did they brought this crab? Huh? From where did they brought? I get from the river. Yeah, got from the fresh water river. Water. Yeah. There are plenty in the river, this crab. Yep. How many you brought here now? I'm not sure. They actually bought it. How much? How much? Oh, wachi, onai counter wachi. Okay. Kane pat ka dei ka dukan napoh Ri Bhoi District. Nga mih ïa ki bam trai ki pher pher. Lungsi. Ki tyrbai nangta ki doh. Jur jajaw. Peit ba ki lia tyngian. What you have taken? What you have taken? What one? Only? Rice beer only. Yes. Nothing else? Ka doh thad. Doh thad. Jadoh, jadoh. Jadoh. Then? Doh snam pura khatam kar diya. Eh? Ila pynlut. Ila pynlut doh snam. Kano, kano, kano pliang phi bam doh snam? Lai pliang. Lai pliang, ila bam. Hey, how many? Ai, bam kano pliang doh snam? Doh snam. Three times. Beer, rice beer? How many bottles? How many? Kane ka stall jong i Sohtun, Jait Sohtun, shi jait jong nga Sohkhlet napoh Laitryngew. Ka bam ïu, daya phi. Interest ka bam ïu. Nga ngan bam doh thad. Doh thad. Doh thad, don doh thad. Ai doh thad dei kine phi kong. Don ruh ki jingkhlaiñ. Une kong une. Wei. Une. Balei ne, balei ki dei ki dawai. Oh, sha jajaw. Une wei phi ong ne? Une soh danai. Ne dei u jlang. Jatira, jamir doh. Tung chutney bad i phan saw, une ja shulia. Phan ko. Ni nei phi. Nei. Nei. Mawlai ïu. I am Mr. Paul Sophet, General Secretary, Shillong Press Club. Say something. What do you love about this food? What type of food you love? Okay, so the dohjam. I mean, it's not the first time that I'm having it. Okay. The putharo I love, absolutely. Putharo? Yeah. Okay. Putharo was actually the first thing that I tried, you know. Okay. In Meghalaya. Okay. Yeah, there's this girl who introduced me to it. And yeah, I mean, even the jadoh is really, really nice. I love the pork with sesame seeds as well. Oh, the pork with jadoh. Okay. Yeah, this is also pork dohjam. Aha. Yeah, so Dohjam, that dohkhleh, they call, no? Putharo, then you take, no? Yeah, yeah. You enjoy the food. You're actually from? I'm from Lucknow, but I was born and brought up here. Okay, okay. Sir, phi bam ke doh ïa mynta shi. Ki food flag. Whatever meat I could lay my hand on, but I'm very disappointed because there's no beef. No beef? Yeah. Why are they not serving beef? Oh, beef, okay, okay. Yes. Huh? La shu kut noh tang hangto em. Phi kwah ban bam doh masi phi kham ïoh bam phi ong ma? Em, ngan sa wan biang te mynta ki ong dohthan. Dohthan, okay. Ngam tip ïoh ne ym ïoh. Dohthan sniang ka don. It's different, no? Okay. Ngam tip balei ki leh kiar ïa ka doh masi ngam tip. Ki mam mam te nai bam. Okay. Phi leit shapoh China lei lei te phi try. Shuwei shuwei ki na ïu. Ki ai beit katba ki mon ma ki. Okay. Te kato ruh ka dei ka jingbam tynrai jong ngi. Dei ban shet mo? Dei ban shet beit. Bam bam te nai bam. Ai. Bad la wanrah ruh ïa ka Ïewduh ha State Central Library. Snam. Mo, kaba khleh da ka rukhaw bad da ka snam jong sniang. Kano ki khleng ki dohjem bad da hangne. Bad kane ka dohkhleh, kito ka dohkhleh sniang, ïong dohkhleh. Kane ka tyrma. Lada phi leit sha Sohra, phi hiar ha Rengkoi ka dukan jong ka Sohtun Store, Tea Store. Bad ym dei tang kata ruh, ha baroh kawei ka ïew Sohra lada phi leit phin ïoh ban ïoh ïa kane ka jadoh.